Pati CTV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission na kamta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kahinyotap Integrated Territorial Organization, kalapha da kajing tho, siya ka National People's Party. Pantarway kerteng jong presiden kakasi Othar Society u Dr. DRL Nonglat kum MP Syaraja Sabha. Hakarwa balapha sakilat ptai khubor hak santrik jumang arja penriu u presiden kahinyotap Integrated Territorial Organization u ba Donbok takhar. Ulaong pakumba kalong menta ke NPP kadika parti ke babuntam ki MLA hayang darbar thawan jong kajela kabadan henrup hongut kidkhot. Pakajing ailat u Dr. Nonglat panit mi khamat ya kajela Syaraja Sabha kanong kakabu kapapakatam pan pensngau ki jingdawa nak sarkar India pan perlu ya katin khasi haka kernit kapapara jong kartisen syar kari India. Kat bah kabayday baka tiket nakabenta ke election MP sting samay national long seat kahitu kalkentui ke NPP pan IT syakiway pat kinongelam ka parti kumuba Hamlet Sondoleng uba Himalaya Sangpliang bat kiwikiway. Ni nakaliang juga HITO sengkemi mentagas ni santrik menaimi arhajar arpunrio ila pa igani ka city office juga National People Party hagani ka city ka bangila address si state president juga National People Party ka phang gade halor ka jing ajing mut la ne rekente nomoi ki ong suggestion habi ade bat ka ticket jong kane ka Lok Sabha election ka banwan dan ni kata ka by election ka ban long shakal Lok Sabha hadi dien ka jing klat no jong doktor arki singkon te hagani ka jing ajing mut ngi na kaliang kaseng ngi na pensungu ba news tonat ye ka jing terwa tiket jong ka NPP syaka syai doktor El Nonglat ibade i presiden jong ka Kasi Othar Society te ka handi ka jing ai ka jing mut ka jongi hadin bang na i lingba kilat thai kumbor bangi ba kata ka sing National People Party kalalong concern pan itu no ya kata ka kentien kasi lane ban inclusion of kasi language in the each other te henry ni one hakane ka jing ai jing mut lane suggestion pa ka ban kham bahasha sho ni kentu ya ka NPP lingba gane ksti bakan simkhia ba umdei ban ai ka MP ban yele election shaka ni ka MP election ka ban wan jong gane ka by election jong ka Lok Sabha henry dei ban ai ka seat jong ka MP Raja Sabha ga khnang ba i Dr. DRL Nonglat kat katutau professor undan ha unshong po Raja Sabha dabe number ba ka dei ka upper house but kabalong ru kabalong 100% ba in your ba henry ladangi phai pat shaka Lok Sabha ga de ban happen ya khutun election kaba kan kam shitom bala in job ne la demrem henry ngina kaleng ka jungi ngisngo bala ka NPP ka don sha ka ta ka jingmut ka jingpur khat ka be i jingai da mata ga jatpen ri ban pendrung ya ta ka kenten ka si ha ka khnit ka bapra ngisngo ba ka de ban terwa ne ba ka de ban nominate na i masun kot ka tom jongi Dr. Kharluki bade terwa da ka seat jong MP Raja Sabha balingi kran gunta nomor bangi tip shai ba upat ba undang shitom ban ya perkhat kemudian tai so kawai ru kai ga bangi kwa ban pensngau bat bangi la pensngau ru lingba ga ne ksti ba ina kalian kaseng ni sngudai ba ke NPP hi ke de ban terwa be da kata ka seat jongka MP Raja Sabha ye Dr. El Nonglat nomor ba ila budien ila ibala ya kata ka jing pendrung ya kata ka khasi language la ne kenten khasi ban pendrung hapo ka ye chadot baragani ka sithi kumban chukun mau susu ndai hendre bangile sangsit hendre nga kan mau ya kata ko ba statement dang shen lingba state president jong NPP ong ka ka bamlong lada ngi a suggestion bat ni terwa te ngi bu ya kan ka jing terwa nakalian jong seng bat ni ko ahiru ban isai ba hato sha kata ka ka ba kila klei ka ba kila kran supat ba kan urlong shanam te lada ka urlong bat lada ka jai dei tangi snow dei ban ai kan ka korwo lane kata ka shithi ban pen snow shaki ba ye Dr. El Nonglat hi don kam dia ka seat jong ka MP Raja Sabha jong MP Lok Sabha nomor ba dangla ka ba latikna ban ye kate ka badang haban yakun bat sakawi habaya dei bat ba kaneka Lok Sabha election gi ko ban ai jingmut ba ye ka Lok Sabha hai
kin ai tiket kita ki partimen ki jongki nomor ngingi i lengba kan ki city ngila mention ru ya ki katto kan nengot kita ki kerteng jong kita ki ba ya tre lambat ki te kai ka ba ngisngo ban phar ko korbo shu padba ba phidei ban ya pitngor phidei ban ya suthu ba phidei ban ya isai ba ladaka sarkar ladaka ta ka parti NPP ka don chin jimut sha bat ka i chisha na banta kata ka judgment rio bat ka kloy ban ya khon ban yo hadu ban rong ya kan ka i chadal te ngikermen in kin satarwa ya kan ka sit jong MP Raja Sabha Syai Dr. DRL Nonglai lum kumta te kan kata ka jing terwa sthi syai ya kata ka ban ya khon na banta kan ka Lok Sabha election ya ka MP election ka banwan komut kan deitang ga jing penbe lene deitang ga jing pen prabot lene kadon ka ka ba selendet ka beningim la ban suthu tenrei la de ki ai pat ya kata ka ban nominate i Dr. DRL Nonglai syaka Raja Sabha lene ban nominate ka komut ka pau syai ba kidon ka jing kli habya de bat kata ka culture ka identity ka jongi ki indigenous tribe ki badana po jala jongka mekhlia te shwaban pankut namar ba balengi haban ban shushu habaya de bat kata ka jing ko ka jongi ba Dr. DRL Nonglai in yo ya kata ka sit jongka MP Raja Sabha namar ba dangshen itho shaka Ministry of Home Affairs habaya de bat ka jing penrung ya kata ka kintin kasih ha ka khnit ka bapra hangning la yo jubab bat dei halor kani ki sithi gisngog dei ba ke NPP hi ka dei ban phat bat man highlight ni Dr. DRL Nonglai man shong ha ka shuki jong ka MP jong ka Raja Sabha tingi kermen ba kani ka sithi kan tingi kermen ba kani ka sithi bagi phat ba nakalian jong ka NPP lang ba state president matung national president jong ka NPP kin sa respond da ka ba upat ba unhun bat unkemen bat la de ka NPP hi kamla man ai kani ka respond sya kababiang ta komur ka shong hapisia upat ba phenrai kuno phenpet kuno yo ka de jing tang ka jing penthamil ne ka jing pembek ba tang ne kubri bon shejar mo muslim kubri hinyo tra muslim kari kasi muslim ka jela me ka le abro blejibo Amlilay Pikalan Kanda pi tharai kan ni ka pisa kali jono kan ni ba ka hospital te kala chikai nang ni Binti aswa hang ni hadu nda de por khamo sister hapsiu kat no ma ka sarkar kala siulut ikijing lut jing separo Namar man ka way pa ka way ka minsim ka long ka koridor